La ban mi no kinong kit kam ke NPP ban rung syaka kongres ban pen krek ya ke election MDC. Kublai pi ki parlo ki bapet ya ki video ha kaneka channel utip lang channel. Kat kum ki kubor lai tu bala ban mi no kinong kit kam ke NPP ban rung syaka kongres ban pen krek ya ke election MDC. Kumta ki hap ban perkat ya lede ban job ya ke election MDC. Da kabalik ban penyaso syaka kongres kaba ki pajba kidang syania. Ka jingjob jong ukertong ka kongres natura konstituensi usaleng sangma ha ka election MP Lok Sabha kedang sien bat ka jingjob ukertong jong ka Voice of the People Party u Dr. Ricky Ejesenkon na Shillong konstituensi kala penlong ya ki kato kene kinong kitkam ki bah kemat jong ka NPP bakin krek ban mi no ban penyaso sya ka kongres kat kum ki kubor balayolum lai thu ba ki don kato kat ningut kinong kitkam ki bah kemat ha ka National People Party NPP ki bala ban mi no ha kini ki kendiat benai ban penyaso sya ka kongres ban penkrek ya ka election MDC ki kubor bati kena kia tu baya menta pandang buri ya ka kerteng jong kinong elam ka NPP ki ban sami no namar kidang don ha ka jingya keren bat kinong elam jong ka kongres syuk ki kubor kilai tu ba kini kinong kitkam jong ka NPP ki ban sami no ki kentup ya kinong elam barim ka kongres ki balawan ban penyaso sya ka NPP bat ki donru kinong elam ka NPP ki baladon kamslem kat kum ki kubor kilai tu ba ka jing temu ban leit penyaso sya ka kongres kadai namar ba kilo i ya ka jubab nagi pajba ba kimpat pediang ya ka seng NPP ha ka election MP kumta ki hap ban perkat ya lede ban job ya ka election MDC da ka balait penyaso sya ka kongres ka ba ki pajba kidang syania kani ka jing syania ki pajba ya ka kongres kadai badon ki konstituensi ki bom don syuk kinong trei nrei ki pajba kidang don ki budget ya ukertong ka kongres ha kani ka election MP ban penti kena ya kani unong thok kubor ulio ban ya kren bat UMLA ka kongres nanong ston uba Gabriel Walang ula penpau ba don jing tip AA ba kidon kinong kitkam ke NPP ban rung sya ka seng kongres nrei usyania bej bakila banyak keren bat kinong elam ki bah khmat jong ke MPCC ki kubor kilaya turu bala dijia baka sarkar kadang penslem ya ke election MDC HKHADC bat JHADC ki bobon kinong kitkam ki bala penkrek ya ke election MDC kila ban mi iwe hadin iwe namar ki pajba kila dang yodau ya ka seng NPP parlok lada kane kan jia shisha ka jingkeli kan mi menta hatu ki pajba jong ka Meghalaya khamtam jong ka Shillong konstituensi hatu kidang syania nem ya ka kongres habang ipai sya ka seng kongres kalom ka ba ikamula bat bom idon nangrem namar hapo assembly ka persya ya ka seng NPP lane ya ka sarkar nrei HKHADC kadai kanong karsyan ya ka seng NPP lane ya ka sarkar parlok pila ban komen hapo comment section hatu balada kini ki NPP kinpet sya ka kongres hatu kan yarap eki ban job MDC na benta ki wei pat ki video bangin sepen mi wat klet ban subscribe ya ka tip lang channel kublai shibun